Bentapat ngilapoi syakaweka benta kabangin sayok snow ya ka jinges lok nakaktin ka jong blay haswa bangin ya skor ya ka jinges lok nakaktin ka jong blay nginyirwai ka jingrwai ka ba sanspa lai puar nakabathamai bat arspa khandai pulai nakabakhamrim wat kentai ku jisu jamnut snow kayam jonga haba medang khot yakiwei wat kentai yanga Jisu snow kayam jonga haba medang khot yakiwei wat kentai yanga nginyarwai kumto borok sautli ke khot lambat ka kuras What can that go Jesus jam no snow kayam jonga abami dan kot yaki what can that Kayam jonga abambe dan kot yaki wat gentak yanga syangan wan Jakating snai jeng ngau hun ban chem badam haka jing jeng ngetlot ben Jesus, snow kayam jonga bamedang kot yaki what gentat yanga ngam don aku dry banta dang bame lasha ya kadonut sneeuw benkela na marting pona Yam jonga bamedang kot yaki what gentat yanga uten rai krau kaci
chinh suốt trời ngắm đón chúa anh anh endo tan mami kotrai Yam chong nga bam edang kot yaki wat gentai yang sa sisian pat nga sngo ban ai ngu yu blei ubla penla yang bangan la ban yang kani kapor banyasam ya ka khubor ka jingislok na ka ktin ka jungu ki pastor ki bedan rangkat ban ngi kani kapor ki nong sharai ki jungi ki dekat ka komiti balang ki long kami ki long kapa ki khun samla bat ki hep ki berit ngasngo ban ai ku blei kerpang ep ha ka kerteng ka bathiang ka kerteng ka badan bor ka kerteng ka bom ju sha job ka kerteng u jisu nong pen im jungi na pen paru ka jing sungu na ka benta ka program komiti jong ka balang ka bala ibet ban benshet ya kene ka benta ka bakrau akani ka por aka terpeng ka batlat ka jonga but ngangit skam ba laya dawai na ka benta kene ka por baka khubor ka bangin suyos ngo kan long ka bor na ka benta jongi ka khubor kam dei ka bathmai na ka benta ka jinseng dong pedeng ngala pendon kam ya ka ha usnem arpuar din bukut bukuvet kapor kala khamslem le se kan long thmai biang yepi namar bahanga banga penkre ya kani khubor ka don ru ka jing pen kala haka ka jingkren ka jonga ha kani kapor kalong na ka tu benta ka bangala de penpulie men ne ka jing itu khana ya ka wei ka jingja ka ba u jisu u pen pet ya ki khmat u bartimayas u ba matla ka bangila ban syam haki lai tali ki benta gospel ka jong u Markus ka jong u Matius bat ka jong u Lukas kani ka benta ka banga bu banginya kren hakani ka por kalong na ka gospel u Markus kalong na ka bashipau ka dekat ka basapun riu hado ka basan puar ka jingkren ka jonga hakani ka por kan khamjrong ki para samla ngajukren haki jing syakri ke bangyo leng ba ka SCS ngamju jrong lada slem ru khatsan minit henrei hakni kapor hin ya isya bat nga namar ba ngan persyang banwan ra ya ka haka expository sermon ngin ya yan ka wei ka khat syaka wei pat bat nga kerpat ya kito ki bara ya ki bible ki badan ki bible ki ti ki jongpi pin sengobha ban ya pet lang ban nga kat bangidang ya yat ka wei ka khat syaka wei pat kito ki bomdon ba pin om sngo sam ba pin om syok sam thia supet no yang
Yakni ka bentangin siam ha gospel Matius. O Lukas kalenong ka ba sipau ka dekat ka ba sa punre hodo ba san puar Markus haba record yakni wanra haki hinyo teli dekat. Ka ba serang dekat ka ba sa punre ka dekat ka ba sa punre ka itu kumni te kilawan poi ha Jericho te kilawan poi ha Jericho ka ne ka Jericho ka ba Jisu wan poi ka ne ka por ka de ka Jericho ka berim ka ba Joshua uladap ban penjot ya ka henry ya ki dak ki shin ki jongka dang yoi haduk ki sngi ki jong Jisu nang ta syusyu ka ne ka dekat ka beteng ka ong haba udang let no ru na Jericho bat ki senran jong bat upat ba babun de Jisu hang ne uyat thru ka Jericho ka berim uyat ban let sya ka Jericho ka batmai Kani ka Jericho ka batmai kadai ka balatay do Herod bakraw hapo ka jing sensyar jong ki Roman kani ka Jericho ka batmai kadai ka benta pedeng jong ka jing yakhayi bat pateng Herod utay ya kani ka nongba Jericho kum ka jaka sa talang ka jong namar bakadon ya ka sun beneng ka ba kham pengat ka ba kham saat hakapor mentelang Bat ki ong baka don ka jing sim Herod ka ba iternat hadu kata-kata hakani ka Jericho. Kani ka Jericho ka dairu ka jaka syong that yaki nong let pilgrim sya Jerusalem. Bat ka Jericho ka don hapdeng jong ka surok ba lane main road ka ba yat na Galili sya Jerusalem. Jisu pendon kam ya kane kalenti ha kapor ka ba umut ban let se Jerusalem ban ya syem menta ha ka jing khawai ya kan niam ka jing lat bat dai ha kane ka jing ya lenti ka jong ba Jisu ya kendo ya syem bat Bartimayus ba perta yu Ka ni ka dekat ka basau pun reu ka beteng syuk da ka ya thu kum ni Bartimayus matla kun Utimayus ula syong harul enti ba udamakya Bartimayus matla kun Utimayus ula syong harul enti ba udamakya kia thu kaya Bible kaya thu ba uni Bartimayus syong harul enti breu matla udamakya kadan ka jeng thut hakarukom penkela kasih kani kegentin ka khambet kalong ba Bartimayus usyong hakani ka surok usyong harut lenti ban krong ka kerteng Bartimayus kam dei ka kerteng ka jong uni ubreu mala ngemtep ya ka kerteng ka jong nama ba Bartimayus hakakentin Hebrew ka bumut ukun jong Utimayus La syutip dia kum ukun Utimayus. Ki bahayang ki bahasam ki jong ki alam ki bo yo hakani ka jaka. Namar bakade ka por baki brio ki pendon kam ki pajba ki pendon kam ki ka lenti ban let na Galili sa Jerusalem na benta ka jing rakhi ka niam ka jing lai. Kadai ka por ka babon brio bah. Haba ki brio ki bun ka yoru ka khamhe ki bahayang bahasam ki bo yo ni ubamatla hakani ka jaka baun Yo ban pan jing isnei na kibreu ki biya lenti nangta. Hakad khot ka sau punyo. Kaya thu kumni haba ula yo smauti badai Jisu ban Nazaret ula sedang ban kerpat jam ban ongru ko Jisu me ukun udebet to isnei yanga. Hapdeng jong uta upai ba ubabun. Ka hum ka ham ka jing kenwin na ka jing bun breu Bartimayus uyo sngow ya ka jing wan ka jong Jisu uyo sngow ba Jisu uyat nang ta yo i ki kmat upensya ki skor uyo sngow ba don ki ba yathu khana syapang Jisu don ki ba yalap khana hakata kapor don ki ba yakren Jaka kerteng Jisu. Ka topik syapang Jisu hak bakom ka negapor ka tnem bah.
Kathenem bha haki jeu. Kathenem bha ha ki khun Israel hakato kapor namar ki hap hapadeng kajing syak sinsyar don bor ka himarom. Kathenem bha ka topek sepang ujisu. Namar bah ko bakum kane kapor ki jeu kilamut panthung siim da kabor yu. U Bartimaeus, u bamatla, u yok sngau. Hapadang kajing kenwin, hapadang kajing hom ham, hapadang kajing bon upai ba, u yok sngau ya ke kerteng Jisu. Kaba pela kalong, bagi ne ki priu badon kajing duna ki dekat met ki jongki. Ki baruna ka bor tip tho lan esensi saki haki dekat met ki jongki. Ki pendon kam hok ya ki wei pat ki benta ka dekat met ki jongki, ka baki ki biang. Ki penon kam tam ya ka ka bangi ngila haki wei pat ki benta jongka met ke jongki ka baki ki biang ya ka ni ki ong ketin pareng ka extra sensory perception ubar ti meyo sumala ki khmat henrai udon ki skor ki banap u kham nep ban yangi u penon kam hok ya ka skor ka jong u yok sngo ya ka kerteng Jisu kalong kajing ngolek rain nak benta jongi para bangai payet ngidon ki khmat ki ba ublei ula kerku ki khmat ki besai ki bangila ban yo i henrai ngem yo i ya ka babha ngidon ki skor ki ba ngila ban penon kam hop ya ki henrai ngem ju trek ban sengap ya ka jing shisha ublei un sepan jing khen nengi kumnungi penon kam yaki. Uni u Bartimaeus haba u yok sngau ya ka kerteng ka jong Jisu. Haba u perta sepang Jisu wong ko Jisu me u khon u debet tu isne yanga. Kam dei show kasien ka bankong ka ba u yok sngau na kibriu ka biya lenti hakata kasngi. U Bartimaeus ula ju yok sngau sepang Jisu naki bahayeng ki bahasem ki jong u ula ju yok sngau sepang Jisu naki parlok ki parajor ki jong u ula yok sngau yo Jisu naki paramarjan ki prasnong ki jong u kam dai show kasin ka menengkong ka bolo u ju yok ka ba u yok sngau yo Jisu namar kata udah tip baharu yo Jisu dai ka ba u tip malu mala udah tip bah Syapang Jisu. Haba u pertako Jisu me ukun u debet tu isne yang utip wat jaka family tree u Jisu ro. Ngi haduk kat nu ngitip syapang u Jisu. Kom kisenran ki jong u kat nu ngitip kat nu ngingam jeliu syapang u Jisu. Ka perthai kar kheben yangi. Ka hyar ka jing em ka jongi ki banget ki jong u namar bangem ngam jeliu ngem tip bah syapang u Jisu hakat khot ka sau phopra bon tikil sneng yu ba un sngap jar henrai ula kerpat jam kham tam me ukhun u debet to isne yanga ki preyo ki bayalan ti ha ba ki yo snow ba u Bartimaeus u perta u kang u hela u perta yu Jisu da ka sor ka bajam kisneng yu baun sengap jar baun syongkop baun nampen wit henrai u Bartimaeus unang pertak hamjam penban me ukun u debet tu isne yanga berapa ngait bayit kabas ngausi kajing ya syam kajing ya kendo u Bartimaeus ki breu ki bayat ho ya u syapang u Jisu ba u yat nang ta uyok sengau na kibreu baki yakren sepang u Jisu ba uya nang ta kita ki jo kibreu ki baya tho ya ka jingdon ka jong u Jisu kini ki jo kibreu ki khang ya u Bartimaeus ban khot ya u Jisu ban perta ya u Jisu kom ka balang ngi penlong ki jinga sengilap nakapor syakapor ngiyalap ngiyat ho sepang u Jisu henrai kai bas ngosi kalong bangilong kiding penkyang nak banta ki wei pat ki badon kam ban perta yu Jisu ki wei haba ki yo i ya ki kam ki jingle ki jongi ya ka jingem ka jongi kem tre sho ban khat yu Jisu ka jingem ka jongki
ngilong giding penkyang, ngiat ho syakiway, tang bahabaki kuwa ban perta ya ujisu, ngilong giding penkyang, nakabenta jongki. Kidon kibakwa ban perta ya ujisu, kajeng hanglat kami, nakijat ka terekam kebaki kidon. Kajeng hanglat kami, nakaimlang kasalang kebaki kidon. Kabakham ngosi syuk-syuk kalong, baki jeng hanglat, kimi nakijeng kisem kijongiru. Kini kibreu ki khang yu bertimayas. Ban perta yu jisu. Namar baki jeu ki ong ba ubreu ba anna. Udai ubreu ba pop. Pulih naka gospel uyonis kelenong ba kendai kadekat ka ba ar. Kinyo ba ubreu ba anna udai ubreu ba syapin sita mahu play. Udai ubreu ba pop. Ladak amde ba u Ubadade ba u ana na do badang rit ru ki khen ba ki kemi ki pa ki jong u ki le pop u blai utim ki yo ka bainong ba jong ki yo ya ka jing pinistom leng ba u khon u ban na u jong ki henrai u barti mayos pen sngow ya kata ka jing nyaw ben ki jong ki pen sngow ya kata ka jing penwet ki jong ki henrai u perta ya u jisu ba un sya skor yu ladang idang pensengap para menget. Yaki sur kibawan nakadiang nakamon kejongi. Kiba penwet yangi. Kiba hanglat yangi. Ban perta ya ujisu. Pai sya ubarti mayos. Perta kham jam ujisu un sengau yangi. Kathong kejongi. Kathong kajingim kejongi. Kalong bangin pet tang sya ujisu. Tang sya u. Haka jingim ke jongi. Unong ruai uang abangan yo tang ujisu. Jingim honte ngan sesyam. Usngi jing syai day tang mau. Bat uklur ke Bethlehem. Haka dekot ke besau pondai. Ujisu haba ula yeng te. Ula ong to khot ya u. Ujisu haba ula yeng te. Ulong to khot ya u. Haprengkat kata kajing kenwin, haprengkat kata kajing yarisa, kajing hala, kakeu-keu kau-kau, ujisu u tek-tek, uyos ngau, ya kasur u Bartimayos. Ko jisu, me ukun udebet, to isen yanga. Jisu uyos ngau, ya kajing perta, kajong u Bartimayos. Ka kitab Yesaya kelenong bakat kabasan puna ka dekat ka penengkong ka ong hakmi ya ka ti utrai om syam la penengkot kat bakamla ban penim lam ne ka skor jung u ka bakya kat bakamla ban yo sngo khot kum bakhot u Bartimayos khot ya u Jisu hakano ka por ka bapikhot ya u haprang kijing penwet ki babun haprang kijing ya le ki babun u Jisu un sngo ya pi ka skor ka jong u blai u jongi Kamban kia kat baun om yok sengau ya kajing khot kajongi. Ngakan mau haus nem arjar arpau. Hakapor kabakadang jur baha ke klam COVID-19. Imei ijongi. Iyo ya uni u virus COVID-19. Arta yau ki pentia ya i ha ventilator. Kani ka ventilator kamlong kum ka normal oksigen kabangi ai gitu ki brio ki bapang. Kamlong invasive. Namar bahaka met ke jong i omdan oksigen syu. Kamet ke jong i nado sinrong kli hado tersim kejat ka pedung kum bathang da kading. Namar ba omdan oksigen syu kamet ke jong i. Ki doktor ki basumari imei. Haba imei imi na po hospital. Ki ong ngiyo i ya ka kamba ka jong ulay. Ha imei i jong pi. Ki brio ki waipat, ki bayo yu COVID-19, ki balapoy haka stage, ka bakum imei jong pi. Kim ju mi syu ki ba im na hospital. Henry ngiyo i ya ka kamba ka jong ublay, ha imei i jong pi. Kani ka jing ja ya imei. Kapin kan mau ru ya nga, ya ka to ka bentah kitab Genesis, kalenong ka bakat pra, ka dekot ka bakandai, haduk ka bakat saw. Kabau blay uang hau Abraham sisyangan wan pai pat syami hamar ka ayom ka jingim ken barhakmi ka sara ka tengah ka jongme kan yo khun
Ublay uang Abraham ha mark ayam ka jing em. Ngan sawan kami yame ka Sara kan yo khun. Don ka bomla bat ublay. Don mo ka bomla bat ublay. Ha ublay ki ei baro ilong ki bala. Ka Sara ka bala temen. Ka pelakhun jongka kalayap. Ka kpo ka jongka kalayap. Ka temen. Henry haka ayom ka jing em. Ublay uwan kami ka air ka Sara kayo khun. Kumba ulak ular. Haka por ka ba imay itya ha hospital. Ngi pai si ublay ngi yam kum ka yeng. Ublay uyo snow ya ka jing yam ka jongi. Uyo snow ya ka jing perta ka jongi. Kumba uyo snow ya ka jing perta ubarti mayos. Haka to ka por uyo snow ya ka jing perta ka jongi. Ujisu ujeng upos na ka jing yat ka jong upen kia. Ya imay. Ka to ka por kadai ka ayom ka jing yap le se ki wei pat ki bom ngai. Henry hangi ki bangai ka ayom ka jing yap haba ujisu upos na ka jing yat lenti ki jong ka ayom ka jing yap kadai ka ayom ka jing em. Nang ta syusyu ha ka dekhot ka besau pundai ujisu loong to khot yo. To khot yo. Ngila ban kali balai mo ujisu haba uyo sngow ya ka jing perta ubarti mayas. Bad haba utip ba ubarti mayas udai ubreu bamala balai udah pa. Ban khot yo balai ujisu chulej bet ha ubarti mayas ban pen kia yo. Para bangait biit ka jing penem kamdei ka besuk ka bangila ban yo ya ka dak besuk. Ublay ulat hit yangi dak dor ka berem ngemla ban khen kai ban yele kai bat ka jing penem ka jong ublay ka jing penem ngemla ban yo dak ka besuk don kam bangin le ha ka jing em ka jongi bangin yo ya ka teng ngi pendon kam bakla ya ka ni ka jing penem ka jong ublay ngi ong pet utu udakat halor ka ding penama hakap klemat ka bakhaddo ka jing em ka jong huang ko jisu tu kan maulem yanga anda melapoi ha paradise uyo rung sa paradise ngausuk ha henrai pilaju perkhat mo ba utu udakat umlong kumbalong mangi udon ka jinglong ka bakerpang kadon ka jinglong kerpang hau mudur mapi hapreng ka basdien la saprek bat kti bat kejat hapreng ka jing shitom ka basyir khai ka ba uyak kendo ka to kopor uyak saj ubapli banyo ya ka jing penem uyak sat ladanga bat mapi ngin ya kendo ya ka to ka jing shitom ka basyir khai kumbamat uni udakat ngidangkan mau mo banyak sat banyo ya ka jing penem teng ki preo hapala banne ka jing jenjar ki jing ka jing em ka juki ki tem wat yo blairu to khot ya Jisu ukuha banyu i. Ya ubarti mayos hadu kanu udon ka jing terang. Banesem bat ujisu. Ujisu on ompen bor yanu yanuru. Haka jing em jongno jongnuru. Bakin pediang yu lani bangin pediang yu. Haka kitab jing penpa wala nong balai ka dekat ka ba arpo wong hak mi ngayeng haka jing khang bat ngatit. Ladang iple unrung ladang emple un omrung jubor haka jing em ka jongi nang ta syusyu haka ne ka khot lai thu kumni bat ki khot yu ta ubamanla ki daong hu to kermen tu yengru u khot yame haba uji su khot don ka jing kermen ka jing du jing kermen haka jing em ka phet se jingai haba uji su khot haka jing em ka jongi haba uji su khot ki problems ki ba kanno pidon ki ba kanno ngidon ki ba umla ban solve hadu menta uji su udang yai khot yangi towan hanga phi barok ki ba thaj bat ki ba khia ka jingket dengan benjam ya phi haka khot ka ba sanpho uru udabu
no bak yala ka Jacob. Haba ulay yang jod ulawan hau Jisu. Guru udah po no bak yala ka Jacob. Haba ulay yang jod ulawan hau Jisu. Ubarti mayas haba Jisu ukot response. Ni kot yu Jisu. Ba un nyarap yangi. Ba un don rengkat bat ngi. Un yalam bat ngi. Un solve yigi problem ka jingem ka jongi. Haba Jisu response. Ngem sya skor yu. Ubarti mayas tangshu asngau ba Jisu ukot yu. Klam penslem. Upen stet ban lej. Sya Jisu. Ka Bible kaya thu sngau tenat bha. Ula yang jod. Ula yang jod. Haba ubarti mayas jeng. Banya syam bat Jisu. Beredru. Yaka Jacob nakamet ka jong Uru udabo no bak. Yala ka Jacob. Ka Bible kaya thu. Haba yang jod. Bread yaka Jacob ka jong nakamet ka jong Ubarti mayas unong krong bopli. Uday ubre ubeduk. Ubom dan sibun ka jan. Ba unkop ka jingim ka jong Udon tang kani ka way si. Kaba ukup upenan kam ya ka abat sengi bat mit. Kalong kum ka jakari nakabenta jong Kani ka Jacob ubarti mayas. Kalong kum ka jakari nakabenta jong Uri haka habajur kaler. Uri haka habakasam ka jing kriat. Uri haka ban yada nakajing syet kerang. Jong ka sengi haba usong ru lenti. Ngila banong bakani ka Jacob ho ubarti mayas. Kadai ka bakordor hadu kata-kata. Ban ngila ru banong bakani ka Jacob ho ubarti mayas. Kadai ru kabenta ka jingim ka jong uhi. Don syo daki waipat. Ban ri yala dia. Nakasengi nakal air nakajing kriat. Tanggani ka way. Kadai ka benta ka jingim ka jong Henry haba Jisu kot. Bread bak yaka. Ubarti mayas usngau tho. Bakani kadai ka lat ka paningkong bat ka bakadu ka jingim ka jong banya syam bat Jisu. Kani ka Jacob ka ba ukop ka khia bat kan penwit yu haba lej banya syam bat Jisu. Ukwa ban poino mentahi bat Jisu. Ka Jacob ka ba ukop kan penslem yu ban poi sya Jisu. Ubarti mayas uting haba ukop bat kani ka Jacob ula ban ula ban kelon. Ula ban nomyeng syuru nakajing kelon ka jong ondo banya syam bat Jisu. Kumta ubret no bak yaka. Namarkan hakani kapor. Haka jingim ubarti mayas. Don syu kabakam kordor banya Jisu. Jisu uyat na janjungi. Man la kapor. Ukwa ban yarap yangi. Tang baki bon ki Jacob. Ki bangingi kop. Haka jingim ka jongi. Ki kia palat. Ki khanglat yangi. Ban yashem bat Jisu. Kini ki Jacob. Ki ba bon rong. Ki ba itenat. Ki baka pertai ke penkop. Kem ai lat yangi. Ban yashem bat Jisu. Berkat halade shimet ki Jacob ki bakumno ngi phong ki Jacob ki bakumno ngi kop haka jingim ka jongi ki bakhanglat yangi ban yashem bat Jisu lada ngembret yaki gomba bread ubarti mayas Jisu on apsa yangi ngendo ya ka jing penim ka jongu ngendo ya ka jing penkhya ka jongu ngendo ya ka jing yarap ka jongu haka jingim ka jongi kaktian ublay ka mensiam jonga yale bat ubriu junom Jisu apsa haka jingim ka jongi namar ba mensiam ujong ublay yale sa bat ngi haka jingim ka jongi junom kadon kapor kabaka jing penim ka jong Jisu kakot haka khot ka basan puai kayatho Jisu udayatho te ulaong hau Mekwa bangan le ayu yeme. Jisu udah yatho te ulaong hau. Mekwa bangan le ayu yeme. Ngila ban keli biang balai Jisu udang bun ketien.
Bartimaeus ula penhun te, ya ka jing kwa u Jisu, u khot, u paplih preng ka jing matla, ula let u Jisu. Balai u Jisu pen khiano, udang keli, ya u Bartimaeus mekwa bangan le ayu ya me. Barabanget bayit. Haba u Jisu u keli, ya u Bartimaeus mekwa bangan le ayu ya me. U kwa banyo sngau, na u Bartimaeus ka ei ka jingkwa ka jongu. Ukwa ba u Bartimaeus undon ka jingedai ka bajan batu. Ukwa ba u Bartimaeus on tip shu syapang jongu ba u la tang ban pen khia yu henrai ban pen imru ya ka mensim ka jongu. Ubre udai u jingthau u ba kordor tam hakmat ublei. Hakmat u Jisu u Bartimaeus dei tang u weipat u jingthau. U Bartimaeus hakmat u Jisu udai ubreu u bakordor. Gumba ublei ula thau yu ubreu u jingthau u bakordor tam u jong u hakmat u Jisu u Bartimaeus ulong kordor hadu kata-kata. Ubreu dai tang u jingthau ba ublei unle kamba. Ubreu dai tang u weipat u jingthau u ba ublei unle kamba. Ngidai ki breu ki bakordor. Kiba ublei udah ken koridor yangi. U Jisu ukwa ya u Bartimaeus bandon ka jingadai. Kak personal connection bat u Jisu haba u keli yu mekwa bangale ayu yame. Haba u Jisu ukeli u Bartimaeus tang ba u yo ban ya tho ya ka jing kwa ka jong u henrai u yo ban pen i ho Jisu ya ka jing ngat ka jong u kwa ban u yo ban pen i ho Jisu ya ka jing ai ti lot ka jong u ladang ngem don ka jing slok ka ba kerpang ka jong i bat u Jisu ka jing ngat ka nom don ka jing slok ka jing shania kanom don. Kajing ai tilot kanom don. Gumba u Bartimaeus uyo ya kanikalat. Kabakerpang bat u Jisu ngidon kam ya kapor ka jongi ban ya selok bat u Jisu ka jingim ka jongi. Ladang ngim don kapor kabakerpang. Kabangila ban ya selok bat u blei. Hapdeng ki jing hapdeng ki jingile kan omentoy yangi ban khot baun yarap yangi. Kidon kipor ke bangingi dawai ublei jubab. Kidon kipor ke bingi kenduk jeng ngi wat ka jing yarap ka jong ublei jubab. Don ki papai din no ro nomor bakim yo ya ka jubab ka jong ublei. Henrei ngi laju perkhan ne em. Bak kita ki jing pan ki jing kerpat ki jongi ki jing dawai ki jongi ki jing khot. Ki jongi ban yo ya ka jing yarap ka jong ublei. Kilong balit ne em hakmat jong u. Kilong balit ne em hakmat ke jong ublei. Namar ba ublei kwa ban le jubor daki kamba ha ka jingim ke jongi henrei udon kam nengkong ya ka jingedai ka bakerpang ka bajan ka jongi batu. Ka dekhot ka basan puar. U Jisu ula ong te hu to khele no kata ka jinget jong me kalapin khia ya me. U Jisu haba upet ya u Bartimaeus usngau hun ya ka jubab ka jong u. Namar ba u Jisu khmi tang ya ka benta ka basebar. Henrei u Pedro ya ka donut ka jong u Bartimaeus. Kaktian ka jong u blei ha ka kitab Samuel ka panengkong ka dekhot ka bakhan ri ka kalenong ka bakhan ri ka dekhot ka banyaw ka ong. Naba u blei khmi kumba khmi u breu naba u breu yo i tang ya ka dor ka basebar. Henrei u trai u yo i ya ka donut. Haba u Jisu ang ya u Bartimaeus to khele no. Kamot ba u pha ya u. Baun jat, baun let no syeng nomor ba ula yo iman. Haba u Jisu ang yo Bartimaeus to khele no ka bamut. Mela yo mentaya ka jing penem. Kane kadai kalenti ka bathamai ka jong me khele sakhi ya ka. Haba u Jisu ang khele no ka bamut kane kalenti ka bathamai ka jong me khele sakhi ya ka. U Jisu udawa kumba udawa no u Bartimaeus ya ka jinget ka bakhlem tha bria udawa ru
haka jingim ka jongi ya ka jinget ka ba klem tho bria ba ula ban pendon kam yangi ban nyarap yangi habangi don kam ya ka jing yarap ka jong u ka Bible hakan ka dekat ka pesan puar ka yathu susu kumni te kumni ru ula yo imat bat ula but yo u hagata kalenti te kumni ru ula yo imat bat ula but yo u hagata kalenti kat ba u Bartimayos udang keren yo u Jisu ki khmat ki jong u kila yo i mala shu u bre u ba mala u ba ap ya ka jing isn ki jong ki wei pat ban kersan ya ka jing im ka jong u ba ap ya ki wei pat ban betin yo u ba shan ya lut ya la ka jong ka jing im ha ki wei pat ban pen biang yo u menta u la yo imat menta u la dai u bre u ba dap pura u bala ban lehi u balong independent haka jing im ka jong u haba ula yo kya haba ki khmat jong u kila pet u Bartimayos haka ni kapor ka binsim ka jong u ka dap da ka jing kemen hapdeng ka jing kemen ka jing sngau bha ngiteng bun sim ngi klet ru yo ble hapdeng ka jing kemen hapdeng ki tamasa ki babun haka jing im ka jong ngi klet yo ble u Bartimayos haba kom ka ni kapor ka ba umat ya ka ni ka jing kemen haka jing im ka jong u ula dai ban le mare sayeng ban le yatho pet mei pa ki khmat jonga ki la yo i ula dai ban plek pen i ki perlok ki jo pet katto phem don kam shu ban betin yanga ngan ngalala ban yak ringkat buat pi ula dai ban pen i ya ki para snong ki para thau ki para marjan ki jong u ki baju nyau ben u ban lek pen i sarong ki pet menta pi ong yanga men shwa u bapop menta tengam dei shu henrai para bangai be i kamlong kumta ubre ubala yesham bat u Jisu ubala pliang nya ka jing penem ka jong u Jisu ha ka jing em ka jong u wat hapdeng ka jing kemen ka jong u klet yo Jisu ka Bible ka yatho ba ula but yo Jisu ha ta ka lenti ka direction ka jong u Bartimayos ka change nado kapor ka ba u Jisu u khot yo ka direction ka jong u Bartimayos ka change na do kapor ba u Jisu khot yo man ka singi u Bartimayos umi na yeng ban le shong hakani ka jaka ban krong janmiet ulet phai pat sheyeng henrai hakani ka singi ka ba u ya shem bat u Jisu ka direction ka jong u ka change let shu sheyeng henrai u bot ya u Jisu man kipor ngasngo kumbangaya syam bat u Jisu ngaya kendo ya u Jisu haka jing em ka jonga nga perta ya u Jisu u pos na ka jing ya ka jong u yeng u khot ya nga let sha u ngasngo kumbangala kela henrei ngasa haju si haju prabangai ka direction ka jing em jonga kamdan ka changes saka kumbalong u Bartimayos ngasngo kumbang ngalay syam bat u Jisu u khot ya nga let sha u henrei habang pet ya ka jing em ka jonga ngam yo i bakan don ka changes of direction ha ka jing em ka jonga kam don jing kala ngasa kumju si kumju kala banlong ban ngi ki katto kat ni ki badon ha ka ni ka por ki balong kumbanga nilai syam bat u Jisu u khot ya ngi let sha u henrei ngi sa hajo ka direction kam change ka balang ka hiar ka jingem jinglong mensim ka hiar namar bangisa haju ki prabanget ki bait ublei unkurku nak benta kani ka jinges lok hakani ka por ngin ya penwai ya kani ka jing syakri hakani ka por ka benta da ka bangin yarwai ya ka jing ruai ka balai spa hanre popra nak batmai ba lai spa hanre phondai nak ba khamrim ka jingroi ka balai spa nri popra ba lai spa nri phondai na ka bakhamrim ba hadien balakut ka ni ka jingroi ngan kerpat ya itemem san HW tham ba in ngobha ban bu ka jingdwai ba ban penlai ru yangi dagi jing kerku ba penwai
Amen Ngashem Jing Sut Jing Kmen Sharum Shaneng Ngawat Laslem Tang Ha Mingala Shem Tang U Jisu Bala Ben Hun Yaka Men Sim Jonga Jing Im Jing Men Macrow Jisu Me I Hanga Jing Suk Jing Cha Tanya Lawat Yami Bun Sin Ngaklen Ben Ban Jing In Jong Me Atrai Yanga Gam Shem Len Den Dang U Jisu Bala Ben Hun Yaka Men Sim Jonga Jing Im Jing Men Bakraw Jisu Me I Hanga Ki Kaper Tengalati Jing Slang Gimla Bendu Kiwe Kilat Ngala Persyang Gem Ya Rab Ru Dan U Jisu Bala Ben Hun Yaka Men Sim Jong Nga Jing Im Jing Men Bakraw Jisu Me I Hanga Ngachubang Jing Sngau Papertai Ngaken Dadya Mitrai Kiatu Jing Ai Bajong Me Yanga Ben Long Temai Dang U Jisu Bala Ben Hun Yaka Men Sim Jonga Jing Im Jing Men Bakraw Jisu Me I Hanga Đôi nhìn đuổi
kupa jengi bahabeneng ngidap da kejeng ingu ke bakrau yami kupa nagamenta ke ketien ke jongme ke bangila yo hagani kapor na usyakri jongme sisia try tangme bala ban penhun ya ke mensim jongi kumbau Bartimaeus ula perta ula kaang namarutip badai tang mau tang mame ubala ban ai hu ya kata kabu angnut utrang bom benut syu eki bom kenkor bro sikata ayarap bengi kenrat bangiru abang yos ngau bame medan hakat jeli jong ke jingim jongi trying idon ru nalade sibon ki bangidon kam nami kenrat ahengi ke jingit ban kaang ban perta yame try pada bame khot try kumbala ong hakani kapor lembaga ketien jame bangin la ban yang jot ban let shame try but syata sebame kwa yangi bangin yan sebame khot yangi bangin yan ngin let ban me try dodakur khu try yelo syakri ubala pen snow hangi kani ka khubor lambat ka yeng ka sam ka jong uhi ba ka jing syakri jong uru try unang yo ban pendap ya ka benta ka ba me medon ya u ha kani ka jingim pada ka bawai no ru tu ai ba ka jing ai ka badap biang ka bakar hai ka jong try ba nong penem be jing yu Jesus Christ ka jing ba ka bam ju kala ka jong bleu pa ka jing slong bathiang uman sim ba khuin kinda syongker hai lambat ngi kum upait lang ujong me hang ni bat kum ka balang hi baro ka wei ki rungai ru hakeleng setelah kepercayaan menta bat hadu halakat taru amen.